Sboh nakaslem jong udongsan Hima. Hadian bagi norap kaba jong katan East Jantia kilapan sngau ya ki Jingshai na ki Jingduna ya ka Sboh ing bat kaba paket stengdor ka Jantia Students Movement Eastern Region. Mentakas ngi klalay ban pan Jingshai na ka office jong katanat district agriculture kabadan ha East Jantia Hills District. Hakani ki jing pan Jingshai lalam kemat de Presiden Wilson Jingshai. Rengkat ke jendan lang UAR General Secretary CEC bat ki kato kat nengut ki dekat haka jingi kendu ke District Agriculture Officer Clearat ke Kong W Chalam ki dekat ke GSM kilapan sngau ki jing je ki nong rap bagi kendu kam tam hukum keni kapor jong ka klam bagi hab ban tit Sboh hakador kabarem na ki dukan simen nakal yang ka Kong W Chalam kilapan sngau bahau news nem nakada jong ka Jingduna pisa jong ka sarkar kamla ban penbiang kat kum ke jenan kam jong ki nong rap Kesarkar na kapor ke jupen silor ya kisam laban pai kemat syaka kam rap kamrang kenang ban la ban yang halaki jong ki kijat Henry habakum ni tangki jinan kam jong ki nong rap kesarkar kam la ban penbiang ya kini la ong luba Wilson Jingshai ni nak yang ka seng Jantia Student Movement JSM Eastern Region ni ban hang ni hawajing adon lang General Secretary Central Body Secretary Eastern Region pengini ki member jongi adin bangila yok ya ka jingnam na ki nongrep ba mentau nem le yok duna ya Sboh ing ba sai derkam sengi akaban rep ba rep hali tengi na liang kaseng mijik na sepeta ki nongrep gilale ya kendo ya DEO W Salam ba ban yok Jingshai hakanu gorkom adin yok Jingshai na liang joki ong ba how news nem na daw jong ka Jingduna pisa jong sarkar kalapen dunano ya ki Sboh te kalong ka ay baselsi ya ki nongrep kham tam kum ka digapor badun ka digaklam lockdown ba amdon bamlaj ban lej tre lej bela kabo cibun ya ke jinge na kapta jong ki nongrep te hatu kum ha ka digapor beledep na kaliang u menteri papet ya ka agriculture la kerpat bad ila Tersiang ro changi bang idai kum ki kon samla ni kum ki nongrep ba penslu rangi ban jeng lagi jong jan ya ka ni kum wat ek tak ting dor kam kum ki nongrep omla ban penbiang digani kalong ka ai ba pensiang si ya ngi yang ngi keseng bat ya ki pai nongrep hi barok kowe ngi bo ketungan pam na kaliang keseng ba sarkar kandai bat cipkia bat ban pe ya ka jing jong nongrep ban ai ya kita gajing arab kad bala saka kantam saka nika distrik kajongi te habede bekane ngine kaliang yang aseng iker pat ek sarkar pandai ban pej dem gisek ya gajing kam jong kita kenang rep ya habede bat ka stop ya habede bat ka ban pat Jingshai habede bat go scheme jong ka PM bisan mo ngilio iba hakrik por bledep Pagkajala mi kalya kayo tang prahajar kendai spaan revenue. Ya habde kene ngi nak lang sing lapan Jingshai nak DO hakaduk orkom. De lang jong i ong ngi lang jong i la dap hak ba ya hal portal mo. Gumalong mata kalong gitang prahajar tam. Jingshai kadai tang nak lang ka isentia nongrep badon hapo isentia. Da wa ken lang bat kebe district ka kelapoy kampung ni kata. De kalong ka ka basel rang. Ha ka jela jong i barak kowe.